jingpule beman kasmi. Kajingpule na ki kam ki apostol klenong ka bahinyo, kad khod san puwe ter bat klenong ka bapra kad khod iwe. Kad no pilong ki ba mutlong, ki do no jung pi lakum ki riu perthei, bat barabor pile kelot ya ka khubor ublei. Pilong thek kum ki kpa the men ju pi, leng piru pilayele persha barabor ya umensim bukhui. Ladon ma uno unong itu lupa uba kikpa the men jumpi kimshim le ben le kho kila penyap ya kinong yalam khubor ublei kibala pen bana la slim ba yaw shakri bahok jungu but menta samapi pila shed kala but pi la penyap yu pidei kita kibala yo pediang ya ka an ublei bala IT da u angel pen ban pim shim ko ngu yaka haba ki riud khod ka dor bar ki la yo sngo ya Stefan ki la shlat tik bad ki la kriyat nyan ya u da ka jing bitar Henry Stefan baudab do mensim bukhoy ula khmir shibneng bad ula yo I ya ka burom ublei bad ya u jisu ba u yeng ha ka mon jong ublei ha pen ula ong nga yo I ka beneng balapli bad ukhun ubriu uyeng ha ka mon jong ublei kila ya perta jam bad kila set kila kishkor da kikhti nang da baro lang kila ya tur shu kila patom yu shabar ka nong ba bad kila lenthem mau yu kisakhi kila ya bu yala ki jain ba unsumar uwei usomla uba kerteng usawlus kila lenthem mau ya Stefan kat bau udang duai kerpat ya utrai ko jisu kenrat tupliang ya kemensim junga ula dem kho siu ban ula perta da kasur pajam ko try wat nyo ya kani ka pop persha yaki but enda ula ong kumne ula yap artan usaulus pan ula menjur ya kani ka jing penyap ya u hagatahi kasngi kabalang ha Jerusalem kelasdang bensha kejingban ben kabashir khai baro kiriunget na tang ki apostol kila sapryang keleng kejala ke Judea bat Samaria ka ktien jong utrai kasam lai phuwei kad khot ar hadu lai san hadu hinyo khaden rio bat ar pho to snap yanga to wan pen kloi pen lai im yanga to long mausyang jakari jonga ka gut baklan ban pen im yanga ta shisha milong mausyang bat ka kut jonga na ka benta ka burom ka kerteng jome to yalam batuptin yanga hakikti jome nga IT yala ka minsium melasius pa yanga ko try ko Blei ka jing shisha me isi ya kito ki banyo burom ya ki Blei lamler ngate nga shanya ha utry ngan shat kamen bat ngan sko bha ka jing e biskem jume namar mela yo I ya ka jing janjar junga par mela I thu ya ka jing shipa junga to pet ngo bha ya ushakri jume to pen im yanga ha ka jing e jume medan bat ki pat mi buri ya ki na ka jing ya sella ki brio me sumar khop ya ki hapo ka ying jume jingai na ka jing ken tha kithli ka gospel kat kum uyo anes kalandong ka bahenrio kat khot laipo hadu laipo san kila pai ktien te ka dag ayu menle bangin dup yo I bad dup ngej hame menle ayu ki khpat men jungi kila bam ya umana hari kenja kumba ong ka jintho ula ay ki ukpu na beneng bakin bam ujisu ula jubab nga krendia ka jing shisha phila wat yanga om na mar ba phila yo I ya ki dak ki shin junga
Henry na marba phi labam yagito ki khbu haban da kadang. Ukbu ba ai u Blei u wan hiar nabneng. Bad u ai jing ha ka perthei. Ko ken rat kilapan na u to ai hangi barabor ya uni ukbu. U jisu u laong hagi nga ngalong ukbu ka jing uta bawan shanga om tngan bad uta ubanget hanga om sliang lanu ru ka gospel jong utrai